Sngau sarong shisha banyo ba kidiki samlahi jongka Southwest Khasi Hills kiba mi ban persha ya kini kinong pen kulmari kini kijingja kiba ja haka umoj ngathai bona phi tip ka eba ja umoj don kinong bala kidi dakhar kisha sho bat uwe uyap ha preng miet bat menta kila yo kem ye kita kibale ya kini kamruna kani kapin kani jing persha ya kani jing thombor kapin ba ka Southwest Khasi Hills kamdai ka district ka badu do dunai ki reu shampang kini ki samla kan thai bachanlang kini ki bansara ya lakari shaneng mde kini ki we ki beshu wan ban pen kulmar ban pen khlut ban pen sier ban pen ting ki breu kini ki ba mi hakani ga jingyalang but ngaburom ki haru kata khublei shibon khublei ki leader jong piru ki bala pen but ki bala halah ka wei ka sur ba ngimla su ban piang ya ka jing tieng ya ka jing sier ya ka jing pen isi hapreng ki breu khublei shibon atat to nang ya chakman but to ngin nang ya shim ya ka rijungi na ki wei ki ba kwa ban set ban pen sakot ini hakajing dum khublei shibon